ngai khublei ning kong ifi wei baro haga kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong trai unang pet im jing Jesus Christ sa yisien bang ne ka por ngai khublei yafi namar ba ngai yo ban kren ni ka ktien ka jong blei ba phiru phio ban snap ya ka lemda kumta ka jing kren junga ka long len ai la dam dan nong snap ban ngai ngu yu blei ba fi sha skor bangai ngu yu blei bangar ung yo ban kren ni ka ktien bang sngo ka re dan ka jinga e ka jong blei ya ka bang yo sngo but yo sngo i ka ktien ka jong blei nagasngi shagasngi ban nga sngo ka ni ka por utrai udan ban ka khu yingi leng bang ni ka ktien ka ba im ka jong u lem bang ni ka ktien ka ban bor ka jong u ba leng bang ni ka ktien nginang yo shi sha ka jingim ya ka bor bagi nang la ban yo ya ka ta ka jing pen sler leng bang ni ka ktien ya ka bagi nang la ban ya kum ki nong job ki jong u kan hang ni ka sngi ka kwa ban teng pat ya ka to ka jing kren santli ki ek ya ka bangim de ban le yo Mynsiem Bakhuid ngilep kren to sngi to ka point ka man kong ba man tangin point no sha ka point ka ba ar ba ka point ka ba ar ka long ka ktien ka jong blei ka ong wat pensong CP yo Mynsiem Bakhuid u blei ka Bible ka ong wat pensong CP yo Mynsiem Bakhuid u blei ka ba mut u Mynsiem Bakhuid u dan jing sngo ka ba mut u dan ya kata ka jing sngo ya ka ba lada pi pensong CM u sngo si u Mynsiem Bakhuid u long kuma pi lada don bakren ben ye fi lada don bale ben ye fi ka Mynsiem jong pi ka sngo si ba u Mynsiem Bakhuid jong blei ru u sngo si ong ka ktien ka jong blei lada ngile ya gini gi aka ya ka ba u Mynsiem Bakhuid sngo ya ha fila ban shem ya kata na ka shitish ka Ephesus ka long ba sao ka khot ka ba laipo ka ba mut i u Mynsiem Bakhuid yam u dan jing sngo lada pile ya kata ka bam ya dei bat ka man ga jong u Mynsiem Bakhuid sngo si lada pi pen sngo si u long kumba lada don ba pen sngo si ya fi em don jing sngo te ya kata lada ki kren ki tien bam dei la ne ki le bam dei ya fi la ne ki le ben ya fi ki insult ya fi karan ka jing sngo ba Mynsiem Bakhuid ru u dan ka jing sngo ba ru sngo si lada ngi le bam dei ya u balai u Mynsiem Bakhuid sngo si ka da ko long fin kan mau gi ne ka we ba ha ba u blei u thao yau breu wong tong in ya thao yau breu ha ka dur jongi hi u blei ya kren ba no u ya kren ha padeng u blei pa u khon u Mynsiem Bakhuid u ya kren ha padeng jongki u ya kren to wong in ya thao yau breu ha ka dur ka jinsrim ka jongi hi kamut u blei u thao ya ngi ki breu ha ka dur ka jinsrim ka u ta de hang ta ha ba ngi don ni ka jing sngo u blei u don ru ya ka jing sngo kam tam u Mynsiem Bakhuid u don ka jing sngo balai la da don kata ka bangile ya ka ba u blei sngo i ha u don ka jing sngo baka Bible ka ong la people de khot absan ka ong kum ni na ba kum ta da bu no ya ka jing lam ler ka ban kong e ka long ba Mynsiem Bakhuid yam u sngo si la da pi thok pi shukor u Mynsiem Bakhuid u sngo si da ning ta wat ai ba Mynsiem u blei sngo si la da pi thok pi shukor wat ai ba Mynsiem Bakhuid sngo si wat ai ba fin thok fin shukor fin lam ler namar ka Bible ke thu ba ka jing lam ler ka wan soitan bo soitan he du khpa jo ka jing lam ler namar Ukraine ki egi lagi jong Ukraine da ka ba lam ler da ka ba shukor ba ding ta utrai sngo si u Mynsiem Bakhuid sngo si namar la dang ngi lam ler ka ba mut i ngi pediang yu Mynsiem ba man ngi pediang yu soitan ngi pediang ngi ki jing long ka jong u utrai sngo si namar bo tip ba ma pi dei ki jong u tading ta kwa ba em ba pipin le ya ka e ka ba u le amdei ba fin pertho bot ya ka e ka bo soitan u le namar phim dei jong soitan fi dei jong u te ba phi dei ki jong u ta ka da kwa ba pipin bot yo soitan kwa da le ru ya ka ba fin yo ya ka ta ka nature ka jong u hnrei kwa ba ma pipin long kum ba ma u long ta ka da utrai hang ne ka Bible ka ong ba tu bu no fi ka jing lam ler ba tu kren ya ka ba shisha way bat lau para marjan na bang yelong ki khot jong ki parlok ka ba ar ko hang ni ka man kong ong wat yalam ler wat thok wat shukor ka ba ar ko hang ni ong to bitar han rei wat laptop wat ai ba ka singi kan sep no ga jing bi ki bitar ga jong fi ka ba ar ka long ba u Mynsiem Bakhuid u sngo si la da fi bitar u Mynsiem Bakhuid u dei ba bitar tang ba ha ba u bitar em ju laptop rei bo na pedeng jongi ngi bitar bat ngi laptop tat bitar le se bat ka kam le ne bat ka ktien ya ka bam ya de shu pat bat ka mon ga jang blei ha ba bitar tang ka mi ka ktien si ha ba bitar ka mi ka ktien sneu ha ba bitar le se fila ben le ki kam ki bam dai ka Bible ka ong gum ta ka ong ba tu bitar re wala pop wat ai ba ka sngi kan sep no aga ji ki bitar jong fi bon sin ki bre ki shu bitar sa ya ga ju na do men step
hado damit ru shubitar sa ya gajo shigajo U Mynsiem Bakhuid U sngosi lada pi bitar bat kale pop bat pi bitar klem da thanda no kata ka jabien ga jongfi ba Mynsiem Bakhuid U sngosi lada pi shubitar sa hado banda sep kasni tadeng ta ktin jblai ka klem khangi ban bitar Nrei tu bitar tang bawat laptop. Le singala benong kadan ka holy anger ublai udan re ka holy anger ga jong ubaru kwa ala da filong ki ba bitar da kata ka jing bitar Bakhuid. Mdei da ka jing bitar ka bajaklia. Ne da ka jing bitar ka bawan no soitan. Tading ta sing ka jong blai ka ang ka beneng kong wat lamler. Namar kata ka pensusi Mynsiem Bakhuid ka ba ar ka ong wat bitar. Da ka ba fin laptop pat. Ka ba lai. Ka ba bel ka ong jar ubatu tuat tu syu. Mynsiem Bakhuid ususi pleng ladang itu. Tadeng ta what I bangin tu ya ga jongki wei. What I bangin shimna kum tu ya ga bamdei ga jongi. Laning itu ya ki eke badai ga jong uru. Ngitu le se ga por ga jong blai. Le se ngitu ru ya ga jing ai ga jong blai. Ngitu ya ki eke badai ga jong blai. Ne ki eke badai jong ki breu ladang isu tu ladang ishimna ya ga tai ga bamdei ga jongi pleng Mynsiem Bakhuid ususi. Tadeng ta ga ktien ga jong blai ka ang hang ne wat pensusi fi Mynsiem Bakhuid jong blai. Namar ba blai Mynsiem Bakhuid yang udai ujong pi ba pipi dei jong Mynsiem Bakhuid. Ba Mynsiem Bakhuid da lele ususi ba pin le gini ki kam namar kam dei ka kam ga jong blai kata. Ka dei ka kam jong baman. Ba ka babel ka ang ne jaru batu tuat tu syu. Henry tu unda treisitam da ka ba trei da laki khti ya kata ka ba bha ba unyo ban ai hauta u bakerdo mdai tang ba shu trei ban shu yo yelade ndrei trei ba pila ban ai ru hauta u bakerdo Mynsiem Bakhuid ukman pleng lada pi le kumta ndrei usngosi lada to kata di balai ka basau ko angum nang ne ka bible ka ang what ai ru ba kanu ka ktin si kan mi nak shintur jong fi ndrei tang kata ka ba bit ya ka bantei ya ka badan kam what ai ba fin krensi krensang maru Mynsiem Bakhuid usngosi lada fi krensi krensang wat pen melien ya ke jing krensi la fi la pediang you try ba fi la yo shi shai you try unong pen em ga jing em ga jong fi wat kren ya ka ktin sang namar Mynsiem Bakhuid ba po jong pm usngosi u grief lada fi penon kam ya ne ka kendien ya ne ka shintor na ka banta ka ktin sang tadeng ta lada fi don ki ba krensi krensang ala kren fi ya ka tosin kidon ki episode iga bangala kren bala ngi krensi krensang ngitim yala dehi ngitim ya ka yeng ga jongi ngitim ya ki khun ga jongi ngitim ya ka kam ga jam ngitim ya ka ri ngitim lot ya ka khendau ngitim lot tadeng ta ban krensi em ka de ga bas neu do kata mal ka ktien ka ba pipi kren em kam juan paitli ha kan trei kam ba ka ktien ka ba pipi kren kan trei kam la da fi kren ktien si ktien sang kan wara be ga jing tim tadeng ta Mynsiem Bakhuid usngosi pleng la da fi kren ya ka ktien si ktien sang nang ta ktien jumblai gong no gong hang ni pleng wat pen so si fi Mynsiem Bakhuid ya bola shon sharp ya pi hadu kata ka sngi ge jing spa to bread no pi hang ni ong biang sa ka wei pat kong to bread no fi ya ka jing thang baro ya ka jing bitar ba ka jing kau ba ka jing kren ben lem ba ka jing pen sniu baro ka babel kam smutanat Mynsiem Bakhuid pleng ong ngam smutanat la da pi thang la fi dan ka jing khi bitar bu shukhi bitar ba ka jing thang ba ka jing khi bitar ba ka jing bitar ba ka jing kau clap ka ba shu dam ba shu bitar ba ka mamla ban control ya ka ktien ka mamla ban control ya ka tempo Mynsiem Bakhuid usngosi namar Mynsiem Bakhuid kwa ate ko mo ong ipin do mena ba pin khong yu saitan hendrei ba pin khong ya kan ma bo Mynsiem Bakhuid long ba jamnot ulong ba yasha takra fi na pe ki so ki jong Mynsiem kan naitli ki so jong Mynsiem pin sngo thu ba pleng Mynsiem Bakhuid ulong kumta ba ru kwa ya phi pin long ba pin khong ro ya ke jing long ga jong tadeng ta fi ha bandap de ke jing de ke jing bha ke jing lesbon ke jing sok kita ken ke jing yasha ke jing ai ne ba ke jing le ke jong pm ke jing jong not bat ka ta ka bor hala de ba pin don ye ke ta ki so ke jong Mynsiem ya ka ba Mynsiem ha ba yu ya phi kumta ha ba u yo snow ya ka ba pipi kren ne habu yo snow ya ka ba piper kat unda kemen unda snow ba tadeng ta wat pen so si pi ya Mynsiem Bakhuid jong blai na malai fi pen so si kalong ka pop la da fi pen so si kalong ka pop tadeng ta nga kwa ban ong fi ka ne ka singi tong nya dwai ne ka por bo blai un ai fi ka bor ba pila ban pen kemen Mynsiem Bakhuid
ya ka ba fi pela so bayo man kasngi nado men step hado da sep kasngi in so bayo blai in so ba U Mynsiem Bakhuid upe ye fi upo samarki ba unda sung sarong ro ban ong uni ude khon janga ka ni ka de khon ka janga tadeng ta ha fi la pdiang yo trai to ai fin long kan ka buram yo ta uba fi la pdiang pin ai ka buram yo ta uba fi la pdiang ka perthai ka pe fi kan I shi sha yo Mynsiem Bakhuid kan I yo jisu ha ka jing im ka jong fi kan I ya ka ta ka jinglong ba pi khong shi sha ken ni na dwai ni ka por man ta ba ngai bo tran kar khu ye fi ni na dwai ha trai nga ai ngo em ko pa ba ka tin ka jom ek hi kai yang hang ni to pen so si pi yo Mynsiem Bakhuid u blai try ka tin jom ek on wat pen so si trai nga dwai ba don pen jongi bon si ni pen so si try ma bi ka pop ka jongi ma bi ka pop juni ba ma bi ka pop juni kong ma bi ka pop ka jongi ka try ba bon si ni pen so si em Mynsiem Bakhuid ya rap ni ko try ba bon si ni pen so ba bi me ba halaga singin pen so ba me teng teng kum plot teng teng kum bakla teng teng kum slip aga jing em jongi try teng teng kum le kata ka ba si me teng teng kum bakla ka jing try men map the try jisu map Mynsiem Bakhuid ya ke jing du na baro ba try I born do man ta kasngi ya bang ila yo sngo ka tien ka jong me ngin em man so bahai me try am sure bangin so si em Mynsiem Bakhuid try ya rap yangi pen chat born Mynsiem Bakhuid te la kam me ke sintor ka jongi ke jinglong ka jongi te la kam me ko try ke jing perkhat ka jongi ka Mynsiem ka jongi I bangin khongi me I bangin longi me try dwai ko kon ra try men weng no ko try ti bodjing dum try begin khong la no ro la ne tang kan diat ro ne tang 10% ro ala begin khong yu bomman what I begin khong show you hen re begin khong tli tlan ne me try begin long kum ba me long begin yo ban em man so bhai me man la ka sngi try begin em ne per thai ka long me tang man so bhai me ba thang me ko try show ye ne ka do show ye ka ta ka jingle breu ka jongi hen re ya me ba tang me ta try namar like na me mano badan pat mano badan hang ni ka khno like tang ma me mano badan ha beneng like tang me nga dwai nam ta iba ko trai kong hang ni ka por nga dwai nga ka khu ye phi bo trai hun ai ka bor ka bathmai ya ka ba fila ban yang skem no man ta ga sngi ya ka bangin nga ya ru ha ga ta ka lenti ka ba janai ka jong blai ya fila ya snow ni ki aka baro ba finom le pat ya ka ju han rei Buffin le pat yak e ka bo trai kwa e phi ken halalu no ta ka singi nge ba ta ka jinglam ler ka no man shu ka jing thok ka jing skor ka no mi shu na phi na ka ta ka jinglong ka jong phi na dwai ba ka jing bitar ru ka no man shu na phi ken hallelujah dwai try men polite ru try na ka ta ka Mynsiem to ka Mynsiem them ba try men polite ko try na ka jingle go kan ra try jisu ba nga dwai ko kan ra try men ai bor me ko try jisu hallelujah ba ka ta ka tin si ru ka no mi ko try na ka shintor ka jongi tin ka ba ngi kran tra kan mi tang ka tin ka jong me kan mi tang ti e ko try ka ba dap da ka jinga e ya kita ki bu snow blai try men weng no ko kan ra try ka jing thang ka jing ki bitar ka jing bitar ka jing kau ka jing kran ben lam ka jing pen sneu baro kan mi no pangin yo lut ya me ta try nga dwai nga da kar khu fi we pi we baro padiang yu Mynsiem Bakhuid u bleu ai fi ka bor ka ba thamai na do man ta fi long ki jing thau ba thamai ki hegi ki borem ki dikot na pin long u jing thau na ka jing thau ka ba thamai ho try nga dwai nga kar khu fi ni ya da ka bor ka bor man ka jing ka jing nam da ka buram jong blai ta jisu amen try na kar khu fi ya ngin se sempat pila sngo ka tien ka jong blai to ai ba fin long ki no ya sngo ba ki nong le ru ka tien to ai ba fin pen sngo ba yo Mynsiem Bakhuid shu ban pen so see you blame kar khu fi ngin se sempat ka blai shi bon amen